Kane ka dei ka season 2 jong ka story U Khun Thep Mynsiem ka Kmie ka bynta 94. Ki khmat kiba itynnad jong ka Queen ki la phai. Kynsan kynsan ka la sngew kyndit haba ka ïohi ïa u Jack hangta. President Miller, ka Regina ka dang kwah ban bteng ïa kata ka jingkren. Hynrei ka Queen ka la kyrngah bad ka la ong, sngewbha ban map, ai por ïa nga shi minit. Ka la ïaid sha ba don u Jack bad ka la ïeng hajan jong u. Ka Regina ka la sngew kyndit bad sngew lyngngoh. Tangba ka ijli bad ikynjing ïa u. Hato u Jack u don jingïadei bad kane ka briew ruh? Ka Regina kam lah ban sngewthuh kaei tip kaba bha shaphang jong u Jack, ha kaba shibun ki kynthei kiba riewspah ki kyrshan bad ïarap ïa u. Papa, jia aïu? Ka Regina ka la kylli. Hush, i President Miller i kwah ban thied ïa kane ka jaka, u Wesley u la ong. U kpa jong ka Regina u dap da ka jingsngew lyngngoh haba u ïohi ba ka Queen ka ïaid sha ba don u Jack. Ka jingdon jingem jong ka President Miller la kumno kumno ruh 10 billion dollar. O, ka mut ba i President Miller i ïa ithuh bad une u briew uba dang samla. Regina, ïa ma ngi ruh ngin leit ban kynduh bad ïakren bad u. Kumno? Une u briew u dei u para klas jong nga. U ïoh pisa bad u im namar ba la ai ïa u da ki kynthei kiba riewspah. Ka Regina kam sngewbha ei ei. Regina, wat kren kulmar kumta, u Wesley u ong shisha. Em papa, nga khlem kren kulmar. U dei u briew uba shu im da ka pisa jong ki kynthei. Nga la ïohi da la ki jong ki khmat. Ka lah ban dei ba ka President Miller ka la bsa ïa u ha ki por kiba la dep. Lym kumta kumno kan ithuh ïa u? Ngam don por ban ïakren bad u, ka Regina ka la kyntait. Khun, wat kren kulmar. Nga tharai ba une u samla u don ïa ka jinglong bad ïa ka main kaba ipher bha. Phi la sngewthuh bakla shaphang jong u. U Wesley uba la experience, u ithuh ba ka don ka jingipher tang lyngba ki khmat jong u Jack. Kane ka dei kaei kaei kaba ki briew paidbah kim don. Em, ka la ong, ka khlem shim khia ïa ka jingkren jong u kpa jong ka. Kumno kan shu sngewthuh bakla shaphang jong u? Nga tip shai ba u shu thok. Sangeh noh, wat ong shuh kumta. Ale bad nga. U Wesley u long serious. Kumta ka Regina da ka jingbym banse ka la leit bad u kpa jong ka. Tangba haba ka la poi hajan, ka ïohsngew ba ka Queen ka ong, hato ma phi ruh phi wan shane ban thied ïa kane ka jaka? Kumno? Hato u kwah ban thied ïa kane ka jaka? Kumno kata ka lah ban long? Bad kata ka mut aïu? Ka Regina ka la sngew kyndit. Em, u Jack u la ong, ka Queen kaba la dep ban thied ïa kiwei pat ki jaka, ka itynnad bad ka kwah ruh ban thied sa ïa kane pat mynta. Ka mut kata ka jingïakren ka la ïaid shait shait shakhmat. Ka Queen kan sa long trai ïa kane ka jaka. Hynrei haba pyrkhat ïa ka jingïadei hapdeng ka Queen bad ka Jenny, hato ka Jenny kan dang lah ne em tharai ban bteng ïa ka jingtreikam jong ka restaurant jong ka hangne? Hato phi la thied ïa kane ka jaka? U Jack u la kylli. U kwah ban ïarap na ka bynta jong ka Jenny. Hooid, nga la thied. Hato phi kwah ïa ka? Ka Queen ka la kylli ïa u. U Jack u la kyrngah. Kumno un shu don ïa ka mon ban thied ïa kane ka jaka? Wat lada tang shu call u la lah ban ïoh, tangba um kwah pat ban thied. Lada phi kwah ngan ai ïa phi, ka Queen ka la ong. Kumno? Ka Regina ka la kyndit thret. Kane ka jaka ka shongdor la kumno kumno ruh da ki spah million dollar. Kumno ka shu ai ïa u Jack da kaba suk? Ka Regina ka sngew kyndit shisha. Tip kaei kaba jia kumne? Ka Regina ka la pyrkhat bun bun sien. Ki don tang ar tylli hi ki daw kiba lah ban long. Kaba nyngkong, ba u Jack u long uba itynnad haduh katta katta, ha kaba ka President Miller kam salia ban pynlut da ki spah million tang na ka bynta ban pynsngewbha ïa u. Haba ka Regina ka la pyrkhat, ka la ong, em, kata te kam lah ban long. Tangba hato u Jack u dei shisha uba bhabriew bad itynnad? Nangta ka don sa kawei pat ka daw kaba lah ban long, ha kaba ka Regina ka la pyrkhat ba kam sngew lah ban ngeit. Hato ka lah ban dei ba u Jack u dei shisha na ka ïing ka sem kaba riewspah? Namar kata ka daw, tang namar ka company jong ka, ka President Miller ka kloi ban ai da ki spah million dollar ïa u, khnang ba ka company jong ka kan lah ban kiew kham bha. Tangba hato ka lah ban dei shisha kumta? Ka jingmut jingpyrkhat jong ka Regina ka la her sawdong. Lada u dei shisha na ka ïing kaba riewspah, hato ka BMW 7 Series ka dei shisha ka jong u? Kumjuh ruh, hato u don shisha ïa ka plaza? Ka Regina kam ngeit, namar haba ka peit ïa u Jack, ym i long kum uta u briew uba dei na ka ïing ka sem kaba riewspah. Hynrei u dei u briew u bym ler, bad ka la ïadei para klas bad u ruh la lai snem ha ka high school. U Wesley u la peit biang ïa u Jack sa shisien, u khlem bakla. Em phi khublei shibun, u Jack um tip kumno ban ong. Ka Queen Mila tip ka pyrshang ban leh aïu. Hato ka mut shisha ban ai ïa u ïa kane ka jaka? U la pyllait im ïa ka la arsien. Hato ka lah ban dei namar kata ka daw? Ka Queen ka bat shisha ïa ka jingkular jong ka. To sa pyrkhat pat ma phi, ka Queen ka tip thikna ba u Jack un kyntait ïa kane. U khlem duna pisa hi ruh. Hooid, ka long pat kaba biang lada u kwah ïa ka, namar kam donkam shuh ban siew kylliang ïa ka jingleh bha jong u. Hato phi don plan ne em? Namar ba phi la ïoh ïa kane ka jaka. Hooid, u Jack u kylli tang ïa kane hi ka jingkylli namar jong ka Jenny. Lada ka Queen ka don da kiwei pat ki jingthmu, ka Jenny kan ym lah shuh ban bteng ïa ka jingtreikam jong ka restaurant jong ka hangne. Phi mut ban kylli kumno? Ka Queen ka la kylli. Ka kontrak jong ka restaurant jong ka Jenny ka la kut. Nga kwah ban kylli. U Jack um donkam ban buhrieh ïa kane. U lah ban ïathuh direct ha ka. Em, ka Queen ka la kyrngah. U Jack u la shu sngap. U Jack um sngewnang shuh sa kumno ban ong. Ka Queen ka kham eh shuh shuh ban ïakren kam ban ïa ka Regina. Hynrei lada phi die ïa ka plaza jong phi sha nga, ngan renew ïa ka kontrak jong ka, ka Queen ka la ong. U Jack u la kyrngah. Ka plaza jong u mynta ka la sdang ban kamai bha. Bad ruh kan ïai bteng ban kamai pisa shuh shuh, namar kata ka daw u Jack un ym die ïa ka plaza jong u. Ka Regina kaba don hajan jong u ka dap da ka jingkyndit haduh ba ka ang lyngngoh. Kumno? Hato ka President Miller ka ong ïa u Jack ban die ïa ka plaza jong u ha ka? Ka mut ba u don shisha ïa ka plaza, bad ruh ba u dei shisha na ka ïing ka sem kaba riewspah? Hato ka la pyrkhat bakla shisha shaphang jong u? Ka plaza? Une u samla u dei shisha uba riewspah. U Wesley u la ong ha lade, u tip ba ka plaza ka shong dor katno. Une u samla u dang khynnah bha, tang ba u la don bad long trai ïa ka plaza. Ki kmie ki kpa jong u kiba riewspah thikna shisha. Papa, hato phi ithuh ïa ki kmie ki kpa jong u? Ka Regina ka la kylli da ka jingsngew lyngngoh. Nga khlem tip, tang ba u don ïa ka plaza bad i President Miller, ha kaba ka jingdon jingem ha ka ïing ka sem jong i kumba 10 billion dollar, tang ba i burom bha ïa u. Hato phi pyrkhat ba ka jingdon jingem ha ka ïing ka sem jong u ka kham duna ban ïa ka President Miller? U Wesley u la ong. Kumno? Papa, hato phi mut ban ong ba ka jingdon jingem ha ka ïing ka sem jong u ka don kumba 10 billion dollar? Ka Regina ha kata ka por kam nang tip pyrkhat shuh. U Wesley u la kyrngah bad u la bteng ban ong, ki don kham palat ban ïa kata. To ngan ïathuh ïa phi. I President Miller i la tyrwa ban thied palat 10% ban ïa ka dor kaba shisha jong kane ka jaka. Lada kan thied ïa ka plaza jong u, thikna ka dor ruh kan kham heh. Kawei ka plaza kan shong dor la kumno kumno 500 haduh 600 million dollar. Shu buh lada ngi ai ïa u haduh 10% ban ïa ka dor kaba shisha, ka mut ka la poi haduh 700 million dollar. Tang ba u khlem kwah pat ban leh kumta. Ka mut kumno? Ka mut ba kata ka 700 million dollar na ka bynta jong u kam pat long ei ei. Hato u dei shisha na ka ïing ka sem kaba riewspah kum ma nga? Ka Regina ka la ong ha lade. Em Regina, u kham riewspah ban ïa ka ïing ka sem jong ngi. Ha khmat jong u, phi dang dei tang kaba riewspah, kam pat long ei ei. U Wesley u la kyrngah. Ka jingïapher shibun shah hapdeng jong ki. Ka Regina ka la ong suki. Papa, u ong ruh ba i mei jong u i lah ban thied ïa ka kompani jong ngi. Kumno? U Wesley u la kyndit. U la trei shitom bad u la pynlut por shibun bha na ka bynta ka jingkiew jong ka kompani jong u. Lada don mano mano ba kwah ban thied, ka mut ka la kut. Regina, phi la leh aïu? Balei i mei jong u i kwah ban thied ïa ka kompani jong ngi? U Wesley u la phuh syep khlem sangeh. Nga, ha kata ka por ka la sngew kthang, ka la sngew babe ba kam ngeit ïa u Jack haba u ong ba u dei na ka ïing ka sem kaba riewspah. Ka kren beiñ bad ka ibeiñ ruh ïa u la bun bun sien. Kaei kaba ngi donkam ban leh na ka bynta jong phi? Ban renew ïa ka kontrak jong ka Jenny, u Jack u la ong. Ka Queen ka khlem kren. Ap, ngan pyrkhat shaphang kata. Wat klet ïa kaei kaba phi la kular ïa nga, u Jack u la ong da ka sur kaba suki. Um don lad, u hap ban pyndonkam da ki buit jong u. Nga khlem klet, ka Queen ka la peit ïa u Jack da ki khmat kiba itynnad jong ka. Lada phi renew ïa ka kontrak jong ka Jenny, ym donkam shuh ïa phi ban siew kylliang ïa nga, u Jack u la ong. Hato nga hap ban khublei ïa phi kata? Ka Queen ka la kyrngah bad ka la sngew lyngngoh. Ka la phai bad ka la ïaid sha ka kali jong ka. U Jack u la sngew lynga bad u la bud ïa ka sha ka kali jong ka. Ka Regina ka peit da ka jinglyngngoh kumno u Jack bad ka President Miller ki ïajan bha. Phi mut ban leh aïu, ka Quinn ka la dom. Wat klet, ha ki por kiba la dep, ha kaba phi shong ha ka kali jong nga phi la pynbit jakhlia. Nga khlem pan ïa ka bai lut ksan na phi. Nga leh sbun na ka bynta jong phi. Balei ma phi pat phim lah ban renew ïa ka contract jong ka Jenny mynta? Hei, balei phi saw kyrang kynsan kynsan? U Jack u la ong da ka jingsngew lyngngoh. Sngap noh, ka Quinn ka la sngew lehraiñ bad sngew dom. U Jack u pan jingïarap na kiwei. Hooid, u hap ban kohnguh. Khie leit noh, ka sur jong ka Quinn ha kata ka por ka la jai jai. Hato kata ka mut ba phi la mynjur? U Jack da shisha um kwah ban ïeng slem hangta. U isih ïa ka Quinn. Hynrei namar jong ka Jenny um banse. Hato phim ïohsngew ïa kaei kaba nga ong? Ngan ym renew ïa ka contract jong ka. Ka Quinn ka la peit ïa u Jack. Ka daw kaba pynlong ba kan thied ïa kane ka jaka ym dei tang namar ba ka business ka long kaba ïaid ïew. Hynrei ka kwah ruh ban kput ïa ka Jenny. U Jack u la sngap jar jar, u la pyrshang ban wad ïa ki lad ki lynti. Tang ba ka Quinn ka la pyneh triang. Ka lah ban dei ba ka don ka jingïapher jingmut hapdeng jong ka bad ka Jenny. Namar ka Jenny ruh ka don ka jingbuhnud ïa ka Quinn. Kane ka pynlong ïa ka Quinn ba kan leh ha kane ka rukom. Ki kynthei ki long shisha kiba ym lah ban tip lane kiba ym lah ban batai. U Jack u la pyrkhat ha lade. Khie, mih noh, ka Quinn ka la bteng. U Jack u la peit ïa ka, u la plie ïa ka jingkhang bad u la leit khlem kren wat tang shi kyntien ruh. Ka Quinn ka la sngew lyngngoh. U la ïaid la ka ïaid khlem pynphai nia. Lehse na ka liang jong ka ruh kan mynjur lada u ïai thlia ïa ka. Ñiah ïa ka kali, ka Quinn ka la khaprip ïa ki khmat. Ka shu sngewsih khlem kino kino ki daw. Kata ka kali ka la ïaid suki. Ka Quinn ka la leit. U Jack um sngewnang pyrkhat shuh. Hei samla, u Wesley u la wan sha jan da ka jingphuh samrkhie. U Jack u la peit ïa u. U lah ban dei u kpa jong ka Regina. Hello, u Jack u la ong. U Wesley u hap ban leh don akor ïa une u samla. Sngewbha wat buhnud ïa ka jingkren jong ka khun jong nga, ka khlem mut shisha. U Wesley u la ong. U bun jingmut, ïoh ba i mei jong u Jack in thied shisha ïa ka company jong u. Baroh ki jingtrei shitom kin sa pulom bad shu sap ei kai. Ka Regina ka la dem ïa ka khlieh jong ka shapoh khlem kren ei ei. Ka long kulmar jingmut namar ba kam ju poi pyrkhat ba u Jack u kham bun pisa ban ïa ka. Hato kane ka dei ka jingphohsniew? Bad balei ka dang phohsniew? Wat khuslai shaphang kata, u Jack u la kyrngah, u khlem kynmaw shisha ïa kaei kaba ka la kren. Hooid, kata ka biang. To, phi lah ban bteng ban ïakren. Regina, ngan ïaid noh shuwa sha office. Nga don ki kam ban ïakren bad i President Miller. U Wesley u la sngewhun ka mynsiem. Namar lyngba ka jingïakren jong u bad u Jack, um donkam shuh ban khuslai na ka bynta ka company jong u lane na ka bynta jong ka Regina. Ka Regina ka la long husiar bha hadien ba u kpa jong ka u la leit. U Jack u la pyrkhat ïa ka rukom kumno ban ïathuh ïa ka khubor ha ka Jenny. Yn bteng biang ïa kane ka story lashai ka sngi. Wat nym klet ban like, ban share bad ban comment. Lada phi dang thymmai ha kane ka channel, sngewbha ban subscribe. Khublei shibun.